Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Nyautrap Youth Council Kalapan Pau ya kajing sngosi hadin ba kajing klat jong kibriu kat banang mi kisngi na kajing pentre ya kesurak shalong dauki pen ursla habakren jik la pathai khobor uba roy kupar sendrem u presiden uloong ba ngidan kam ya karoy kapar ha kajilla bat ngis ngo komen bawan kisurak bahe ha kajilla hindrai haba pentre ya kesurak deban ya kat kum ki kendon balabu Kenang bakanum don kajing ya brio. Habaya day bat kani ka kampentre ya kate kasurak uba roy ku parson rem uloong baga HYC kapha ada kajing tho sha ka high court ban shim khia halor kani. Bat bakan don kajing shngan ya kayat ka yang gipat ba. Habakali uba roy ku parson rem uloong. Ka company ka bapentre ya kate kasurak shulong dauki pen ursla day baki thurmur bawat hakapor bayat ki kaliru kitrei bat penpra ya kate kasurak Kabawan ra ay kajing minsaw, bat klat kibrio, namar kimao kila bantalun ha kanu kanu kopor. Yang basing mentang si baling kongge ni soban berpau ya ka jing sumpiau lor ke jingja ka belaja menin kesngi ha ka surok nang ni nasyolong sa penusla ka surok budang senat thamai ka angut na ki perdo persnam ki jongi kila do ila ka jong jing em ha ka tu jingja ka basusi ka ba ka jing tua khendo ka jing tua jong kimau ka lawan ra ya ka jing du e ya ki mensiem jong ki angut ki rong ba Hoi ngimla ban lenru bakani ka surok nadu bala sedang ya kan hakini ki ar balai teligi senam ngiyo i ya ki jingja accident ki bakhaka ki balawan ra ya ka jing du no ya ki mensiem ki koridor bakum juru ka jing julor jong ki kali ki tiar kita jong ki rupai ba kadai gawe ni ki surok ki ba kinong chong snong jong to kadong kathan penursla sedu sedauki ki penon kam ki tourist da ki spa di ki hajar ngut ki penon kam ya surok hot ni smutu bangi don kam ban shna ban penhe ya surok ban kumta ter ter kenapa kan suk ya ka jingle jingwan jong ki pai ba ki ba penon kam tu surok ni pedang ya ka development ni pedang ya ni pedang ya ka roi ka par ni so comment e abangi yo ya kalat ban yo e ki surok ki babha ban penhe e ki surok namar kan ni kan wan ra ka jing mentoy ya ki nong chong snong kan wan ra ka jing mentoy ya ka jelah hi bro khwe ndrei kum ga seng pat ni so khya habangi yo i ya kini ki jingja ki baja na ka por sa ka por ngimla ban len lada ngi kan mau bhai ki jingja nadu balas dang kan ki surok ban penhe kan ki surok ka than pun usla hausnam arja arpulai arngut ki beriu ki ladu la ka jong jing em na ka jing tua khando to ka jaka hakasnam arja arpsan sangut ki beriu na ka jo kolong yen khlung ni badang red kemi bat ki bahi ngasam ko sangut ki lahap syariat bat ki ladu la ka jong jing em bat menin gesngi ngiyo sa ya ka khubor ka ba sa arngut ki beriu ki ladu la ka jong jing em na ka jing tua khando ka jing tua mau lengba ka jing tre jong ka surok Bat mende tang ke ki ngiladu ki ladu la ka jong jing em regi bun ru ki kali ki bala julor lemba ka jing tua khando ka jing tua ma tingi ngi syam ba kani ka jing shna jong surok nang ni na shalong shadu shapan sha lemba pendusla shadu shadauki imat ka don ke ya ka ba kinong pentre kinong pet ya ka kam kim syam labut renti but bed ya ki kendon ki badai ban pet ha ka por bat shna ya ka surok Namar habasna ya kasurok de bandon kita ki kilat ki ban penting kena ba kanom don ka jing julor ya kitiar kita kanom don ka jing du no lani ka jing mensaw jong ki brio ki ba pendon kam ya tu surok ndai hagani ka surok ka basna nangni na shalong pen usla do dau ki ngilap ba imat ka don ka jing du na hangnu jong ki brio ki ba pentre tu surok bat ki department lang ni ki tanat jong sarkar ki bapet ya karu komtre ya kene surok kabalawan ra ba ladangi ken kala pois dat kumba ship hongut ki brio ki bladu la ka jong pensi ti halor kani ka jingja namar ba kamde ka jingja ka ba jatang sisien menin ka si kumo pi o arja arpulai arngut ki brio ki ladu la ka jong jingem ha arja arsan sangut ki ladu la ka jong jingem menin arngut ki ladu la ka jong jingem ba ka jing julor jong ki kali ki tiar kitar ki baya ngam kani ka surok halor kani ka ki jingja na kaliang jong seng ngilas ngudei bantho syaka high court bodon burom jong jela mek haliang ka jong ngi ban pentep ya kini ki jingja ki baca lemba ka jing snai kini surok ban haju ko po ban kerpat ya ka high court bakadai ban shimkam ban pentikena
ba ka jing ya jing yen lengbao ni surok mo nang ni na shalong sa penur sla shadu shadauki hakni ka por ka badon ka jing pentre ya kani ka surok ka di banlong ka basingan kumba kolong menta ki brio kim singan shu kaya kayen bat ngimtep balada umdon bas badot lada umshim mi kilat kelinti ban yada na ka jing penjulor ya kitiar kitar ban yada na ka jing la ka jing wanra ya ka jing mensau bat ya ka jing yak jing ki brio le si ki bopendon kam ni surok yo le si ya ki sngi bat ki por ki bansawan nginang do ya ki mensim brio mo ki bopendon kam Hinomla ban khang sa e ka surok hilak ban khang si sngi asngi lai sngi rei kadi ka surok bopendon kam de kumang pin ki hajar ngot ki brio ni surok tela da khang sa kumba kalong menta ka office ng SDO civil jong apun ursla apun mi ko ada ban khang ni surok sipo hatu kata ka de ka permanent solution ka ba hinla ban khang sa e surok ban nom ya nom yen tengi ngis ngo ba lembaga ni ka jing tho ya ka ba ngi la tho menta ka singi sha ka High Court bedon buram ka jongi ha kadur jong kata letter petition ka bangi ong baka High Court kan sim kam kan sim ya kan kam ban pethu ya kini ki jingja ki balaja kini ki ar lai tali isnam bat ban penti kana nang ni syakmat bakin kum kini ki jingja kim dei ban ja shu bat ka High Court ka dei ban kentu la de bakan I direction ya ka sarkar jala ka jongi ya ka PWD department bakum ya kontraktor bo pentre to kam bat kumju ro ya ka NHIDCL baka dei ban thau ya kilat kelinti ban yada na ka jing du no jong ki mensiam ki bo koridor jong ki pardo persnam ki jong ilani ki parabri ki bo penan kam ya to surok ba kumju ro ya ka jing penjulor ya ki kali bat ki wi ki tiar ki ba ya ki ba penan kam la ban ya ban yeng lembang ni surok ba ka ju ka por ngila ong ro ya ka High Court baka dei ban sim kam ban pelong ya kata road safety audit kaban penting kena ba hakum kani ka puar ka badon ka jing snai kani ka surok la ka long singan ni ami ki beri bikin pondan kami kani ka surok bat kumjuru ngila ong ngila bu ka jing karpat ahmat chong High Court bedon burom golong balemba ka jing sim kani ka kam ban penting kena ba hapor ba snai kani ka surok kidi bandon ki jing yada kilat jing yada kiriat kiram ki badon ang tu kindon ki light sa ka puar menmit kaya kayeng ka ban a jing singan ya ki nonglet nongwan kindon ki police personnel ki ban up haki jaka ki balong accident prone ki mangiong ki balak ban mi ki jingja accident ki fair bat ki we ki la jingja da namar ba ka Supreme Court haki rai ki ba fair haki case ki ba fair ki bede ba ka road safety kila de ban ai ki kendon ba kumnu ka sarkar jala ka de ban penting kena ba ban penduna ya ki jingja accident lemba ki surok ki ba penon kam la kalong ka national highway la kalong ka state highway la kalong wat ki surok ki ba penon kam ha ki nong kendong la ne ki jaka ki ba khamlong kham ne kendong tina kaliang jong ka seng ngila pha ya kani ka letter petition ahmat jong ka High Court bedon borong ko jongi da ka jingker pat ba ka High Court kan sim kam ya kani ka kam bat kan wanra ya kila jingya da ya ki nong snong ya ki pat ba ki ba penon kam yung surok nang ba kini ki jingja ki bangila mat kini ki ar ba likely ki snam kim dei shu banja nang ni sakmat bat ni melenti ba High Court kan padiang ni ki jingker pat ka jongi bat ngin yo i ya ki ban ai ba High Court kan direct lani kan ai hukum ya ka sarkar bat ya ki tanat ki badai pel lani ki beri ki pentre kam ni kam kin shim ki la lenti kana kini ki jingja kinom ja shu nang ni sakmat Kaya ka jung isang pipat boray na barang yung iba. Kani ka company di kali ini ayat bet serum senang hari kita trebet yang tu kakam. Kala bandon ka jing ma. Kaya ka jung iju pilat se kamde ka jing turmo na ka jing. Takadaw mo ipi ba nadu ka basdang ong ba ka jing pentrey ya kani ka surok hamtam to ka benta pun ursla mo ka ba don ka to ka stretch na shadu sya pun ursla kam sakmat jong pun ursla ngiyo i ba kini ki jing ja ki jana ka po sa ka po larang ikan mawe katu kajingja ka ba dang mentalai tayo katu ka super carry ni kewe ka kali ka ba hap uma ban ni katu ki ong ba ki kali kinang ya chapo ki beriu jong katu company kinang train ang tiya jero ba ki penki ya ki mau ka ba tu mau la hap ula ban ni katu ka kali kala wanra ka jing penjulor ya ka kali ti imat ku mga ong nadu pasdang kadon ka jing tray turmur kadon ka jing bombut bet but renti ya ki kendon ki baladai banbu bat kumcuru ki brig ba pentre bat ki brig ba pe kam shim ki lat ki lenti ban penti kana ba ki jingja accident ki jing penjulor ki jing penmensau ya ki breu kam dei banja lengba ka jing tre ya kani surong ti ngingi ba kadon ka ike salndat de halor kata kanong rem bangi ong bangi bu ka jing kerpat ahmat chong High Court bedon burom ba maka kan shim ki lat ki lenti ban pelong yang taka road safety audit
ban penting kena bala kalong shingan ka jing ya ning surok ka baar bala dadon ka jing trai thurmur bandang ba ka jing trai thurmur ka jong ki wanra kata ka jing ya priyo lani wanra ka jing mensau ka jing jular kita ki beri ki demen sim ka jing kli lalong badai kontraktor lalong ki ginong trai lalong ki beri ki badai ban pet ya ni kam na ki department ki fair ti ngila tho da ka bas ya ka city ka bolong very clear ka basai ka ba ka high court kan page bat ngikmit lenti ba ka high court kan pediang ya kani bat namba ka jing pediang jo ka high court le si kan don ka jing bet hagro kom tre bat kan don ka kilat ki ban yada ba kini ki jing ja ki basosi ki nom ja show nang ni shakmat compensation ai ni kumno si jot ko nakalian jong ka jongi habang ito sa high court mata kasi ka le petition ru ni labo ka we na ki jing kerpat ka jong high court kolong ba ya kitu ki bangat akani ka pot ka high court ka ban direct ya ki bor ki ban pek ban siu ya ka compensation ya kiru la da daily balap ba ka don ka jingle thurmur jong ki brio ki ba tre to ka kam la ki brio ki ba pek ki bom klem shim ki la kelenti kum ba de ban shim de ban pen sitom mo ki ta ki brio ki ba le thurmur la ki ba tre thurmur ni kam tik ni kmi lenti ba lang ba ka ni ka le petition kita ki kin pau khmat ba ki brio ki ba de si ban yo ya ta ka compensation lada ka high court ka rai ka UI ba ka day ban airu sige la ban yo ba kum kata compensation